Ka Jingpule na kitab baningkong jong kisiem. Kalenong baar ka dekhot ka baningkong hadu Basaw shipo hadu bakat ar. Habakapor bau David unyap kalajan. Ulas Sngi Solomon ukun jong uong. Ngalajan ban Lait kumbalong karukom ya kapartai baro. Tolong baklan ban i bapilong rangba. Matur sumar ki kam jong trai blai jong pi. Nakapaya ikilenti jong u. Bada kabar ke ki anjung ki hukum jung u ki adong jung u bad ki jing pania jung u kumbala tho hak ani Moses khnang ba phindop man bha kat hakaba phile bad kat chaba phiphai bautrai undup pen skam ya ka khtian jung u kabau lakran chaphang junga da ka ba ong lada ki khun jung phi ki fikir ya kalanti jung ki Bad kia ya khamat junga hakahok nakadono jengki baro pada kamensim jengki baro depinom do yo breu nakabanca ka khet ka Israel bad David ulathia bad ki kpa tamen jungu balatep ye u hakanong ba David je kapor u David ulasan syar halor ka Israel kalalong south husnem ulasan syar henyos nem ha Hebron bad Lai po lai snem ha Jerusalem kum tau Solomon ula syong halor ka khed David kpa jong u bad ya ka jinglong skiem jong u lapen skem triang ka ktien jong trai kasam na ka kitab banengkong jong ka jing tho ken mau ka lenong ka baat khundai ko trai messenger halor ki ege baro Long belakar ku mami ko try blay Israel ku pahal juni junom la junom ko try messenger halor ki eke paro ka jong me ko try kalong ka jingkraw bat kabor bat kaburam ka jingjob bat ka jinglong siem namar baro ka badon haki beneng padha ka kandeu ka dei ka jong me ko try messenger halor ki eke paro ka jong me kalong ka hima ko try Bala pendan buram meme kumukli halor baro kaspa bat kaburam kilawan nami kotrai messenger halor ki eke baro messenger halor ki eke baro haga kti jume don kabor bat ka jingklan bat haga kti jume ka syong ban pen kraw bat ban a jingklan ya baro kotrai messenger halor ki eke baro Jingpule na gospel bakut kat kum Markus kalenong kabahin riu kat kabahin yow hadu bakat lai ujisu lakot syau yaki kat arngot kisenran ban ulas dang ban pa yaki arngot ban ula ai haki yakabor halor ki mensim bangkhoy ula hukum yaki ban omra ai na kabanca ka jinglek lenti jungki Lait tang uding do lemne ruti lemne yarong lemne pisa hai kisai pan jungki henry ban phong ki juti bad ban om phong artali ki sopti bad ula ong haki aba phirong hakawai ka yeng to sa hangta hadu papindami no nangta bad lada kanu ke jaga kampadang subhai phi bad ki breu kim tre ban sngap phi haba phimi no nangta to ken therio pum upadon haki kejat jompi bahkan long kasaki persya eki kumta kila lej ban kila yalam baki breu kita ban kalak bamut kila be bon ki suit bat kila pensle da kompnyang ya bon ba ki bapang bat kila pen ko eki ka gospel jong trai